Padba baro kani kalong kajing pibna kabadan kang. Kaklam COVID khat khandai kajing pang klam kablakta ya kapertei salansar kadai kajing pang kabangim dei mekensting kamtam hakini kisngi layo I kajing sedang purstet jong kajing pang COVID kabathamai ya kablatip kum ko Omicron variant. Kumta labu ia kajing maham ya baro bakin long ki bapet ngor ha kabiadei bat kani kajing pang bat ban buat renti ikila jing yada kum kabadeng tikna ikimas ha kijaka pat ba kaba penya chenga yelade ne kiwe pat kaba om duna ya kandru put bat kum ju ban shim ya utika kum kalat yada yelade bat ya kaying kasem. Ka Deputy Commissioner Jongkori Bhoi District kala pentip pat ba ka benta ka ba a jong ka special vaccination campaign lani ka jing ai tika ka bala penbet hamalla ki polling station ki bahap hala ki jong ki block na ka benta ki pat ba nong shong shnong ki ba la khat pras nem sheneng bat kumju ya ki khana school ki banadu khat sans nem sheneng kan long kumni harum na ka benta ki polling station ki bahap hapo ka umling block kajing ai tika kan long ha ka khat nyo bat khat pratrik u January ar puar ha umsning block kan long ha ka khat khandai trek bat ar trik u January ar puar ha bhoi rambong block ka tarik ban ai tika kan long ha ka ar pinyo bat ar pu pratrik u January ar puar bat hajirang block kan long ha ka shitarik bat ar trik u February ar puar Kumta lakan tui ki pat ba nong shong shnong bakin mi shakmat ban shim ya utika kum kalat jing yada yalade ya ka ying kasem bat ya ka shnong kathao. Kublai Shibun